Ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, Mawshynrut Circle, mynta ka sngi ka la leit ban khang tala ïa kawei ka karkhana ot dieng kaba don hapoh ka shnong Mawdiang, West Khasi Hills District. Ka daw ka jingkhang noh ïa kane ka karkhana ot dieng ka long ba ka la pyntrei da ki bar jylla soda ha kane ka karkhana ot dieng. Ka seng ha ka jingleit khynra ka la ïakynduh ruh ïa u sordar jong katei ka shnong uba la ïathuh ba ki trai jong kane ka karkhana ki la wan sha ki kiba dei ki Khasi, ha kaba ki la kloi ban ai kam ai jam ïa ki Khasi bad ki trai shnong. Hynrei haduh mynta ym shym don uwei u Khasi uba ñioh kam ha katei ka karkhana bad wat u trai shnong ruh um la ïoh. Pynban kiba bun kiba trei ki dei ki bar jylla soda. U sordar jong ka shnong u la pynpaw ruh ka jingsngewkmen ïa ka jingwan jong kane ka seng na ka bynta ban ïarap lem ïa ka shnong kaba dei ka shnong kaba rit bad kaba ym lah ban ïaleh pyrshah ïa ki malik kiba heh kum kine. Labour लोग तो इधर का अपना जो एग्रीमेंट में इधर बस्ती में वो सरदार बोलेगा, खाली दो ही ठो एग्रीमेंट। अभी में कितना ठो? दो ठो। ऐसा भी ठीक है। मैं तो वही मालूम नहीं है, पहली बार आया। हाँ, अब तो नहीं मालूम। वो मालिक बोलेगा, आप जाएगा। चलो, चलो, हाँ। Ban ïarap ki ruh nga la sngewsynei shibun bah namar ba ngi ruh ngi dei ka shnong barit. Kane ka shnong ka dei ka shnong barit. Te ong mynshuwa bad ngi ka shnong ngi la long meeting da ka shnong, la pass da ka shnong, ym dei re tang nga u sordar shnong marwei. Te la pass da ka shnong te u ong tu la ïa bit ngi ruh ong ba wan nyngkong wan u syiem hangne shnong jong ngi te ong ba nga donkam ban buh karkhana ai ne ym ai, te ngi la ai, te la ïuh wad jaka la ai, trai jaka ruh. Te bad ngi shnong ruh ngi la ai. Te la ai ka permission, te hadien ong ba trei mano te nga trei da ngi trei da Khasi tang ba phi ruh ïoh bylla para shnong. Tang u head mechanic u head mistri te tang wei ar ngut ong u malik ba shim ïa ka permission jong ka shnong. Tip ma haduh mynta ka sngi ruh ki neh shi neh da ki dkhar nga ruh nga la sngewsih tang ba nga la sngewtynnat shibun bah ban wan ïarap da kine ki paralok bad ki seng ruh artat. Khublei shibun tang katta hi nga. To khyndiat mo. Nga kwah ban kylli na bynta jong phi haba naduh mynno ba la seng la sdang ïa kane ka karkhana. Kane kano 13 tarik. Te halor kane ka jinglap jong phi ïa kane ka karkhana, phi don ei ei ban ong halor kane ka jingbym lah ban ai kam ïa ki para shnong jong phi? Nga don dang ba nga ong kumne. Namar ngi ruh ngi donkam bylla hangne. Te mynta ka sngi 28 tarik ka seng HNYM Mawshynrut Circle ka la lap ïa kane ka karkhana ot dieng ba mynta ka sngi ngi la ïohsngew ba don ba ki trei ki bar jylla. Te na ka liang ka jong ngi ngi la mih mynta mynstep bad ngi la lap shisha ba mynta ka sngi ngi ïohi ba ki bar jylla hangne ki don haduh khyndai ngut. Ngi la kylli, ngi la twad jingmut ruh ki labour license nangta ki trading license. Wat uwei ruh um don ha kane ka por ba ngi la khynra ïa kane ka karkhana kaba mynta. Te na ka liang ka jong ngi ka seng ngi la kylli ruh mano u trai ïa kane ka karkhana. Ki la ïathuh ruh ba haba ngi kylli ïa kine ki dkhar kiba don hangne ki ong ba u dei na Guwahati. Hynrei ha ka NOC pat ka don da uwei pat u kyrteng u dei u Khasi ba dei na kane ka thaiñ kane ka dong jong kane ka shnong. Te na ka liang ka jong ngi mynta ka sngi ngi la leit pynsangeh noh mardor ïa kane ka karkhana ba naduh mynta ka sngi ym bit ba kin plie lane ba kin trei. Tad ynda ngi la ïoh ban ïakren da kumne pat. Namar haba ngi la ïoh kylli na i sordar ruh na i trai jong kane ka jaka ruh katkum ka agreement ki la ïakut ba ban shah tang ar ngut ki bar jylla ban trei. Hynrei mynta ka sngi lap ba haduh khyndai ngut ki don ha kane ka jaka ba ki trei. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi la ong ïa ki ba kin leit phai noh sha shnong mynta ka sngi ba ym bit shuh ban trei. Kum ka seng ngi la pynsangeh mynta ka sngi. Lada ngi lap ba ki plie ngin sa leh da ka bat tyngeh lada ngi lap ba ki leh kumta. Te na ka liang ka jong ngi, da kawei ka jingmut ngi la poi ha kane ka jaka ba ngi la lap ruh mynta ba ym don uwei ruh u Khasi ba trei ha kane ka por. Ka long kaba pangnud ïa ngi ka seng lada ngi lap kum ïa kine ki karkhana ki don ha ka jaka Khasi. Hynrei u Khasi jong ngi um ïoh bylla wat tang uwei ruh. Hynrei na ka liang ka jong ngi ha kane ka por ba ngi kyrpad ba ïa une ba buh ïa kane ka trai karkhana ruh ba katkum ka agreement kaba ngi la ïoh ba ha kane ka por ba i la ïathuh ba tang arngut. Hynrei nga kyrpad ba lada wat kita arngut ruh lada um leh ïa ka labour license, trading license, ngin ym shah da lei lei ruh ba kin trei ha kane ka jaka. Te ha kane ka por te tang kine.